Ko hynmen ko para ha U Trai Jisu Khrist. Ka gospel kaba ngi ïohsngew mynta ka sngi, wat la ka long kaba jrong, hynrei kaba sngewtynnat bad kaba batai ïa nga ïa phi kumno ba ngi dei ban leh ne ngi dei ban long kum ki khun jong U Blei ne kum ki Khristan. Ka gospel ka dei shaphang ka jingïohmad jong kito ki arngut ki synran jong U Jisu hadien ba U Jisu u la shah ïap bad hadien ba u la mihpat. Kyrpang eh ki ïohmad ïa ka jingdon ryngkat jong U Jisu haba ki pyrshang ban ïehnoh ïa kata ka jingdon ryngkat jong U Jisu ha ka jingim jong ki. Nyngkong ne shap eh, haba U Jisu u la shah ïap bad haba ki la ïoh ïa kata ka khubor ba U Jisu um don shuh ha ka jingtep, ki dap da ka jingduh jingkyrmen ha ka jingim jong ki. Ki dap da kata ka jingsngewsih kaba kthang. Kumta ki la mih noh na ka nongbah Jerusalem ban leit sha Emmaus. Kane ka jingmih noh lane ka jingleit noh kine ki synran jong U Jisu arngut na Jerusalem sha Emmaus ka pyni ba ma ki kim don jingkyrmen shuh ha ka jingim jong ki. Balei? Nyngkong ne shap eh ngi dei ban sngewthuh. Na ka bynta jong nga bad jong phi ki Khristan, ka nongbah Jerusalem ka dei kaba kyrpang eh, namar ba ka dei ka nongbah kaba dap da ka jingkyrmen, lane ngi ong City of Hope. Ka dak jong ka jingkyrmen ka dei kata ka nongbah Jerusalem na ka bynta jong nga bad jong phi ki Khristan. Balei ngi khot ban ngi ong ïa ka nongbah Jerusalem kum kata ka dak jong ka jingkyrmen lane kaba ai jingkyrmen na ka bynta jong ngi ki Khristan? Ngi hap ban sngewthuh. Nyngkong ne shap eh, ka nongbah Jerusalem ka kdew ïa nga bad ïa phi, ka don ka jingïadei ha bneng, ka bneng bad ka pyrthei. Ka don ka jingïadei ka pyrthei bad ka bneng. Kaba ar, ngi ïohi ba U Jisu u leh artylli ki kam phylla kiba khraw bha ha ka jingim jong u, da kaba u pynkoit ïa uto u briew uba don ka jingpang bym lah ïaid, 38 snem um lah ban ïaid, hynrei U Jisu u pynkoit ïa u hajan ka pung Bethsaida. Kaba ngi lap ha ka gospel jong u Ïoannis ka lynnong kaba 5, la ka lain 1 haduh 15. Nangta ngi ïohi pat ha kaba U Jisu u pyni lane u plie ïa kito ki khmat jong u briew ba matlah hajan ka pung Siloam. Kane ruh ngi lap ha ka gospel jong u Ïoannis ka lynnong kaba 9, ka lain 1 haduh 7. Nangta pat ka nongbah Jerusalem ka dang dei shuh shuh kaba kyrpang na ka bynta jong ngi ki Khristan, namar ba U Jisu u shah ïa ka jingshah shitom jong u, u shah ïa ka jingshah ïap jong u, u mihpat, bad kum u mihpat na ha ka nongbah Jerusalem. U mihpat na ha ka nongbah Jerusalem. Dei namar kata ka daw ka nongbah Jerusalem ka dei kaba kyrpang na ka bynta jong nga bad jong phi. Ka dei kata ka City of Hope. Ka dak jong ka jingkyrmen na ka bynta jong ngi kiba ngeit ha U Jisu. Dei namar kata ka daw ka jingmih noh ne ka jingleit noh jong kine ki arngut ki synran jong U Jisu na ka nongbah Jerusalem sha kata ka nongbah Emmaus ka dei ka dak ka shin ba kim don jingkyrmen shuh ha U Blei. Kim don jingkyrmen shuh ha U Jisu, uta uba la ong shisien ka sngi ha ki, nga dei ka jingkyrmen, nga dei ka jingshai, nga dei ka lynti. Kim don shuh kata ka jingkyrmen ha U Jisu. Ko hynmen ko para, hapdeng jong kane ka jingduh jingkyrmen jong ki, kine ki arngut ki synran ki ïaid lynti. Katba ki dang ïaid lynti, don ka jingjia ha ka jingim jong ki. Bad kane ka jingjia ha ka jingim jong ki keiñ, ko hynmen ko para, kaba ma ngi ngi hap ban shim kum kita ki lynnong lane ki jinghikai kiba ngi dei ban im. Nyngkong ne shap eh, ko hynmen ko para, katba kine ki synran ki dang ïaid ha ka lynti, hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen jong ki, U Jisu u ïaid ryngkat bad ki. U Jisu u ïaid ryngkat bad ki. Hooid, ha kaba sdang kine ki synran kim shym la ithuh ïa U Jisu. Kim shym la ïohi ba u dei U Jisu. Hynrei kynmaw, U Jisu u ïaid ha syndah jong ki. Kane ka dei kaba shisha na ka bynta ka jingim jong nga bad jong phi, ko hynmen ko para, namar ba ngi dei ki khun jong ka jingkyrmen. U Jisu u ïaid ha syndah jong ngi man ka por. Lada phi don hapdeng ka jingsuk, U Jisu u ïaid ryngkat bad phi. Lada phi don hapdeng ka jingpang ka jingshitom, U Jisu u ïaid ryngkat bad phi. U lada phi ïohmad ka jingsngewsih ha ka jingim jong phi, kynmaw, U Jisu u ïaid ryngkat bad phi. Lada phi don hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen, kynmaw, U Jisu u don ha syndah jong phi. Ym dei ma um don, hynrei ma ngi keiñ ngim ithuh ïa U Jisu kumba kine ki synran kim ithuh ïa u. Kane ka dei ka khubor kaba nyngkong, ko hynmen ko para, ka pynkynmaw ïa nga bad ïa phi, kynmaw. Ha kano kano ka khep, ha kano kano ka bynta jong ka jingim ka jong nga ka jong phi, U Jisu u don ryngkat bad ngi, U Jisu u ïaid ryngkat bad ngi. Kynmaw ïa kata. Ngi hap ban kynmaw, ngi hap ban sngewthuh, ngi hap ban tip ïa kata, ka dei kaba shisha, U Jisu u don ryngkat bad ngi, U Jisu u ïaid ryngkat bad ngi. Kaba ar pat, kaei kaba jia ha ka jingim jong kine ki arngut ki synran jong U Jisu? U Jisu, haba u ïaid ryngkat bad ki, u kylli kawei ka jingkylli, phi ïakren shaphang kaei? Phi ïakren shaphang kaei? Kata ka dei ka jingkylli jong U Jisu ha kine ki arngut ki synran jong u. Bad u pynbud sa kawei pat ka jingkylli, ha ïathuh lem se ïa nga, kaei kata kaba la jia ha Jerusalem? Ha ïathuh lem ïa nga, kaei kaba jia ha Jerusalem? Kane kaba U Jisu u kwah ïa nga bad ïa phi, ko hynmen ko para. U Jisu u tip lut, U Jisu u ïohi lut ïa kaei kaba jia ha ka jingim jong phi mynnin, mynshisngi. Kaei kaba jia ha phi mynta ka sngi, kaei kaba jia ïa phi lashai lashisngi, U Jisu u tip lut baroh khoit. Ka jingkmen jong phi u tip, ka jingsngewsih jong phi u tip, ka jingjynjar jong phi u tip, ka jingduk ka jingkyrduh jong phi u tip, ka jingpang ka jingshitom jong phi, kaba phi don ha ka mynsiem, kaba phi don ha ki dkhot met jong phi. Wat lada ma phi phim sngewthuh, wat lada ma phi phim tip, wat lada ki doktor kim tip, hynrei U Jisu u tip, U Jisu u ïohi lut ïa kita baroh. Hynrei u kwah keiñ ïa nga bad ïa phi, ko hynmen ko para, ba ngin ïathuh lut ïa u. U kwah ïa ngi ba ngin share ïa kita kiei kiba ngi ïohmad ha ka jingim jong ngi. Ngi kloi ne em ban share, ngi kloi ne em ban ïathuh lut, ngi kloi ne em ban ong lut ïa U Jisu, kane kaba ngi ïohmad ha ka jingim jong nga. Kine keiñ ki Jisu kaba nga don ha ka jingim jong nga. Ngi kloi ne em? Ko hynmen ko para, U Jisu u kwah ïa ngi keiñ ba ngin ïathuh lut ïa u, ba ngin ai lut ha u, ba ngin ong lut ha u, kat kaba ngi ïakynduh, kat kaba ngi shem ha ka jingim jong ngi, ha ka jingduwai ba shimet, ha ka jingduwai ba jar jar jong ngi, ha ka jingduwai jong ngi baroh lang. Kum shi ïing shi sem, kum shi kynhun ha ka balang, kum shi kynhun ha ka imlang ka sahlang, u kwah ïa ngi ba ngin aiti lut, u kwah ïa ngi ba ngin ïathuh lut. Hooid, u tip lut, u ïohi lut ïa kaei kaba jia, hynrei u kwah ïa nga bad ïa phi ba ngin khlei lut ïa kita kiba ngi don ha ka jingim. Tang lada ma nga ma phi ngi khlei lut, ko hynmen ko para, U Jisu u don ka bor ban ktah. Kane ka jingïathuh lut ka jong nga ka jong phi, kane ka jingai lut ka jong nga ka jong phi, kaei kaba ngi don ha ka dohnud, kaei kaba ngi don ha ka mynsiem, kaei kaba ngi don ha ka jingmut ka jingpyrkhat ha ka met ka jong ngi, ka dei ka dak ka shin kaba nyngkong jong ka bor jong U Jisu, kaba wanrah jingkoit jingkhiah ha ka jingim jong nga bad jong phi. Dei namar kata ka daw wat lehraiñ. Dei namar kata ka daw wat buhrieh. Dei namar kata ka daw wat kynran dien ban aiti lut ïa kaei kaba phi don ha U Jisu, ban ïathuh lut ïa kaei kaba phi ïohmad ha ka jingim jong phi ha U Jisu. Namar, kynmaw, katba kine ki synran ki ïathuh ïa U Jisu, kaei kaba la jia ha ka jingim jong ki, kaei kaba ki la ïohmad, kaei kaba ma ki ki duh jingkyrmen, U Jisu u sngap dngong. U Jisu u sngap dngong ïa baroh kat kaba ma ki ki ïathuhlut. Haba ma phi phi ïathuhlut ko hynmen ko para, U Jisu un ym phai sha kadiang sha kamon, un ym kyrtiang dien. Hynrei U Jisu u sngap ïa kaei kaba ma phi phi ïathuh, ïa kaei kaba ma phi phi ai lut ha u. U Jisu u sngap. Hadien ba U Jisu u sngap, sa kawei pat kaba jia, kaba kine ki synran ki ïohmat ha ka jingim jong ki. U Jisu u sdang ban batai ïa ki. U Jisu u sdang ban batai ïa kaei kaba la jia ha ka jingim jong ki. U Jisu u sdang ban batai ïa kaei kaba la jia shaphang ka jingim jong u. Namar kat kaba jia ha ka jingim jong ki, ka dei ka jingjia ha U Jisu. Kane ka dei kaba shisha ko hynmen ko para. Kaei kaba jia ha ka jingim jong nga bad jong phi, kata ka dei ka jingjia ha U Jisu. Namar u dei U Blei jong ngi. Namar u dei U Kynrad jong ngi. Namar u dei U Trai jong ka ïing ka sem. Namar u dei U Trai jong ka jingim. Namar u dei U Trai jong ka imlang ka sahlang, jong ka balang jong ngi. Kaei kaba jia ha nga bad phi, kata ka jia ha U Jisu. Kane kaba ngi i, U Jisu u plie lut ïa kaei kaba la jia ha u, kaei kaba la jia lut ha kine ki synran. Ko hynmen ko para, U Jisu haba u sngap ïa kaei kaba phi share, ïa kaei kaba phi ïathuh, ïa kaei kaba phi ai, un sa ktah ïa phi. Un sa ktah ïa phi. Sa kawei pat kaba donkam, kaba kine ki arngut ki synran ki hikai ïa nga bad phi lyngba ka gospel ba mynta ka sngi ka dei kane. Haba ki la ïohsngew lut kaei kaba U Jisu u kren, ïa kaei kaba U Jisu u hikai ne batai ïa ki, ynda la prem miet, ynda la jan miet, ki ong kumno ha U Jisu? Haba U Jisu u pyrshang ban leit noh la ka jong ka lynti, ki khot ïa u da kaba ong, ko Trai, to sah bad ngi. To sah bad ngi, namar la prem miet. Kane ka dei ka jingkhot kaba ma nga ma phi ngi dei ban leh, kaba ngi dei ban ai ha U Jisu. Ma nga ma phi pat ngi leh kumno? Haba ngi ïohmat ïa ka jingeh, ka jingjynjar ka jingim jong ngi, haba ngi ïohmat kane ka jingsngewsih, ka jingsngewdiaw, ka shipa ka lanot ha ka jingim jong ngi, ngi leh kumno? Ngi pyrshang lane ngi klet noh ïa U Jisu. Ngim khot ïa U Jisu ban wan ha ka jingim jong ngi. Ngim khot ïa U Jisu, ngi khlem ong kumba kine ki synran ki ong, to sah bad ngi ko, namar ka la jan miet. Ko hynmen ko para, kane ka dei ka jingkhot kaba ma ngi ngi dei ban ai, lane kaba ngi dei ban ong ha U Jisu ha ka jingim jong ngi. Ngi dei ban khot ïa U Jisu, to sah bad ngi ko Trai. To don ryngkat bad ngi ko Trai. Wat la da u don ruh, hynrei ko hynmen ko para, ka dei ka jingpynrit ka jong nga ka jong phi. Ka dei ka jingong jong nga bad ïa phi ba nga donkam ïa me ko Trai, dei namar kata ka daw me dei ban wan ha ka jingim jong nga, me dei ban ïaid ryngkat bad nga, me dei ban sah ryngkat bad nga. Kaei kaban jia ko hynmen ko para, lada U Jisu u sah bad ngi, lada u ïaid ryngkat bad ngi, lada u don ryngkat bad ngi? Kaei kaban jia? Ka jingjia ka dei kane. U pynplie ïa kato ki khmat, ïa ki khmat jong kito ki arngut ki synran. Hapdeng jong ka jingkdiah kpu, hapdeng jong ka jingïabam ryngkat jong ki, u pynplie ïa ki khmat jong ki. Ki sngewthuh lut kaei kaba U Jisu u kren. Ki ïohi lut ïa kaei kaba U Jisu u la leh. Bad ki sdang ban ithuh ïa U Jisu ba u don hapdeng jong ki, ba u don ha syndah jong ki, ba u ïaid ryngkat bad ki. Ko hynmen ko para, kane ka jia ha ka jingim jong nga bad jong phi, lada ma ngi ngi khot ïa U Jisu. U Jisu un wan ban shong ryngkat bad phi, u bam ryngkat bad phi, u shah ïa ka jingshah shitom, u shah ïa ka jingshah jingeh jong phi, u shah ïa kata ki shipa ki lanot ki jong phi. U ïohmat ryngkat ïa kata ka jingkmen, ïa kata ka jingsuk kaba ma phi phi ïohmat ha ka jingim jong phi. Dei namar kata ka daw ka donkam eh ïa nga bad ïa phi ba ngin khot ïa U Jisu, khnang ba ngin ïohi paw ïa kiei kiei kiba jia ha ka jingim jong ngi, khnang ba ma ngi ngin sngewthuh kein kumno ban weng noh, kumno ban shim noh, kumno ban bret noh, lane kumno ban leh pyrshah ïa kito ki jingsniew lane ki jingeh kiba ngi ïohmat ha ka jingim jong ngi. Ko hynmen ko para, kine ki dei kiba U Jisu u khot ïa nga bad ïa phi mynta ka sngi. Hashwa ba ngin pynkut, ngan ong biang sa shisien, kine ki dei ki lynnong kiba ngi dei ban leh na ka gospel kaba kine ki arngut ki hikai ïa ngi. Nyngkong na shap eh, kynmaw, wat pyrshang ban ïaid jngai na U Jisu, namar U Jisu u dei ka jingkyrmen jong nga bad jong phi. Kaba ar, ngi dei ban ïathuhlut ïa kaei kaba ngi shem, ïa kaei kaba ngi kynduh ïa U Jisu. Wat nym lehraiñ ban aiti lut, ban ïathuhlut ha U Jisu kaei kaba jia ha ka jingim jong phi. Nangta, sngap ïa U Jisu. Sngap ïa U Jisu kumba kine ki synran ki sngap ïa U Jisu haba u kren. Phi ruh sngap ïa U Jisu. Nangta, khot ïa U Jisu ba un sah ryngkat bad phi, ba un ïaid ryngkat bad phi. Nangta pat, kaba khadduh, ngi dei ban pdiang ïa U Jisu ha ka Eukharist. Ngi dei ban pdiang ïa U Jisu ha ka Eukharist. Namar ka jingpdiang jong ngi ïa U Jisu ha ka Eukharist lane ha ki sakramen, ka pynkhlaiñ ïa ngi, ka pynplie ïa ki khmat jong ngi, ka ai bor ïa ngi ba ngi lah ban leh pyrshah ïa kita ki jingeh, ba ngi lah ban weng noh ïa kita ki jingduh jingkyrmen jong nga bad jong phi. Ko hynmen ko para, ngin khapbrip ïa la ki jong ki khmat ha kane ka por jar jar. Ngin nang duwai, ngin nang aiti ïa lade ha U Trai. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.